khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hapoh Patok Klong ngi la leh bun jait ki kam. Namar ngi dawa ïa ka Hill State. Ngim dawa ïa ka sub state, ngi dawa ïa ka full state. Te ka long ngi la patan ïa uwei u briew, uwei u pulit heh na Jingkhang, ka don Jingkhang shi khet ntu. Ngi la patan haduh ba la riew ne u Ingkyrnot. Haduh ba ngi dang palat u dem ha ngi ym don ba wan peit ïa uta u pulit ka. Namar ka daw ka long ba wan kdew da u ding thri ïa ki khlieh hapoh Patok. Te don uwei u dang im mynta, uta u Bah Dhi. U ong sang ïa ngi Khasi ban ktah da u ding ïa ka khlieh. Ngi ïeng da saw ngut ngi ïeng. Dei kita kiei kiei baroh ngi la leh bad ki la leh ïa ngi. Ngi la shah shoh, ngi la shah tied, ngi la shah kem, ngi la leh bun kiei kiei baroh ka por. Te ha kaba khadduh ka long ba ka sa kum ai ki Indira namar u paidbah naduh Mawlai haduh Umshyrpi la rah lama ïong. Seng APHLC kito ka lama stem bad ka lama ïu ka ma kine ki la sah hapoh ka Guwahati kim tip shuh. Ngi te ngi dang don ha Shillong te. Ka wei u kynja, u si kynja rangbah ym tip shuh. U hangne ha Jali u set khak ïa u paidbah hangta por. Wan ba u ping khlem tip nongno nongno ngi namar ha kata ka por te ngi dang shit snam bha. Ngi ïa beh shakhmat. Ngi ïa beh shakhmat. Bad mar ïa poi ba u ping ngi khlem lap ïohi nongno nongno namar ngi pyrkhat ba lada la set katne te kin sa pynshitom kin leh ei ei ïa u ping. Shim ba u ping na une u pan poh hapoh nala kumba bret ïa u khunlung. Da palat war ong kmie kpa ba phah ïa me ban khang ne. Ban map. Palat ka Indira ha kata ka por ka wan shu ka weh beit ïa ka kti hapoh ïong ka lama ïong. Te mar kumta ka India ka leit noh sha Guwahati bad ynda ka shu ong ïa u ping ta sa kumba katu katne sa khot ha Guwahati ïa u ping. Te u ping ha kata ka por u ong lada ham ai ïa ka state kaba pura ngan ïaleh da ka kam. Te ha kata ka por ka sa pynbna ba ngan ai ïa ka full state.